Banla ban pun urlong no ya ka jing angnut ka balaslem badru ban pun mentoi na ka benta ki samla puli jong ka Riboy district da ka jing don jo ka college sarkar ka bapura hapo kane ka district kinang elam ka Riboy student union RBSU sengkmi ka baderu ka weina ka seng ka balai khun aslem ban pun urlong ya kane ka jing angnut manta ka sngi ka lakhot lawer ya ka jing elang pai ba jong barok kinang ba snong ka than boy rombong na ka benta ban pun sawajam ya ka sur jong ka jinukam ya ka college sarkar ka bapura hapo kane ka district Gumba la mai phang da kinong elam ka RBSU kibala angnut bandawa penkentiu kedano ya ka Eastern Riboy College chaka college sarkar ka bapura bat banang perskem ya ka ne kasur lakhot ya ka jingelang pai ba kabala long hapo katei ka college mentaga sngi hakaba lawan ban simenta da kirang ba snong na kisnong ba pher pher lembat kiru pakmat jong ka than boy rombong kibala pempaulang ya ka ne kasur jong ka jinokam ban yono ya ka college sarkar ka bapura hapo ka ne ka district kumbala pempauru ba hapo ka jala Meghalaya Kumpan Rutuli ki district kilayo ya ka college sarkar ka bapura Henry ka Riboy district kampala ban yo satya yakum kani ka college sarkar ka ban ajing mentoi ya ki samla pule khamtam ya kito ki bawan nakalonging longsem ka baduk barangli ki ba angnut pat ban pule ki kedan ki bakam he bat ka Eastern Riboy College ka badon hapo bohirbong ka baderu ka college ka bala khamrem hapo kani ka district kalalong ka ba ibet ban kentiu kedan no badru ban yo ya ka jing itu kum ka college sarkar ka bapura langba kani ka jingelang larai ru ban thauno da ka Eastern Riboy College demand committee bat lajit ru yakinok kirkam kani ka committee hakaba uba taiwel rempe unlong kum chairman uba Paul Makdo kum vice chairman uba Amberlight Masharing kum secretary kakong Mistilia Khar kum ka assistant secretary uba P Sotun kum treasurer lembat kiwe kinong kirkam jo kani ka committee por kalomba ya kani ka college ka jungi kumba hakaji snojunga labon kiba iben kibala iben ba ki om kanai ka college kadai tam ka college namta ki temen pelai tentu ki don ki baben ki om bakali ka college jom ki temen rei aperkat halade ba hato ki temen ki mdon saya kata ka kabu ku bakin yo ka jing pule ka jing start wala rangila janya pro ki don ka hotban pule kumba om wei u intelligent uba smart bhaban pule ban to kor om ngat sasange ka jing pule ko jonga tangadin lat 2 minit syabat tep nga tengi volar ngi atemen la reng kana konor ngedon kam ta jing pule ko ka jingi ka jing krek ko ka jingi tiana ta kadau ba kane ka college jingi kumba ki we ki iben ki kiran ben kam lo kum ta ka jing i jonga ba kane ka college kalong ba ka ailat ini ki duk ki barangli ki pemio lat ban lek ta ki college ki babiang kum po shlong na ki state ndagane ka ailat ini kum no bangin yo katakanlah dengan pule hoi berangi dan duna ban dumla ban siu ka fis kita ai ka chance singi ba kum no bangin la ban yo ban for exam tela dah ki college ra pimla ban siu kam tikina ba pin yo ban for exam ndre kane ka college pat ka ailat ini ki duk kisuk kirangli ibomla ban le ban pule sya ki jaka te kayara pro yangi kum ki khna ba hakapos ni lene hakapos step ni laban lektre lekta ndai hakapos jimet ni wan ban pule hak ne ka college te kara jing syam junga ne ka college kadai ka ba don kam adu kata kata bangin yo no e kata ka ban upgrade no ban sya kata ka government oi mentang idang long tang apo ka lab se barong kadang dika tang ka private ndai ni don kam bahak po ka boy jingi bakan dono ka government college nomor ba bun ki par samla jingi le se kimla shu ban lek haki college ke babiang badon shillong dai lada ka don ahang ne po ka than ke jingi kan don ke jingi toy shibun te ke jing e jingi ki khna ha kan ka college kolomba ngimla adu kata taban penlek jemut ha ka pole puti nomor laringi pai hak college ki diban biang ki library ndrei ngipat ngidang duna ngadong sedong kum ka library ngimpat don lada ngile kino ki project lan kino ki bakino hika ki pa ini ngidang jenja bangin le cepo state central library ru ngimdon por tingidon kam pandon ka library po ka jong ka college ngi nang ba kino ki bangia day bat apok ka syllabus ka jungi ragi mla ban yo nang kino hikai at least i laban refer naki kot kata kala yarap ini te ke jingkel pat na kaliang ka jungi ki khana
ba ya pi ki rirong ba ki rumi kmat jong kaneka than jong kaneka dong ini bakin ya snok tilang pani tililang bakin laban ya kren bani side kam ta ka gomen baka ban le nam ta kaneka college ke jungi baka laban penyo no ya kata ka college jungi ka babiang kanang ba ki kana ha kaneka than ke jungi kan nang yo ban pen terikam ni kata kajing nat kajing start ke juki hoi wala rabun ki kena ki yo ya ki position ki ba he rei de kajing tu kajing ki kimla suban continue kala kajing pule kajing ki te ki hap sange no rei rangi don hang ne ka college hang ne te ki kena jungi ru kinsa pau te ka than kar boy jungi ru ka sa pranai te kajing karpa na kaliang jungi ki kena ba subhaban ya kersan ti kamon naduk ki he hai naduk ki rang ba snong naduk ki rumi kman ba kin ya rap kat balak ban penyo no kloi ya keneka college jungi syakta ka gowen college kenang ba ki kena school ki kena kelas jong keneka than jungi kin yo ka jimentoi ka ba sibun oi kumbangi i menta ba kino hika jungi kono ki tristom nam ta jungi wala da kim pat yo permanent kata ka jing siu kajungki kajing siu ke batang yo tang kebaikan di ilaban nong rei kidon kata ka mensim kata kajing terang bakin yarap ki para dok prasnam ki kon samla jung kene kathan oi kide kino hikai ki bahikai ki wiki school rei ndala dep nangta ki wan ban yarap engi kim khen wala rak kata kajing siu jungki ka balong ka khendiat rei ki ale karla kayai ban yarap engi ban penyo benang start engi tikino hikai kilolong sisya ki patristom nam tajungi wala da kimyo hadu kata kajing siu nam tajungi namar ba kaneka college ni kumbangi tip ba kadang dei ka private nila tip ba ka private nimpat laban pendapat kata rei kino hikai kim khenya kata ki kwa ba ki khana ken phanai dena tak ta ki self sacrifice ki one back ban ajing nangjing start ini te kane ketika taka isu bangi kuat ba kane ka college jungi bakan ya no loi ya kata ka college kepala itu da ka sarkar kana ba ikna jong ne ka than jungi ru kin pranai om makin sading haga jigi shisha nam la batai ege siapang jong ne ka college Henry chua ban yang hane kan mau kan ban yai babu bela ibang don su na ni kam thai ngaseu ba ta kam mensiu jonga kala lung lupa dan matai gi ege jing e ki bang ile ma di babu ta ka baning kong kirang ba jungi na ne ka thai na ne ka dong ki don ka e ka jing thumu ko pasalan den bat ki don ro ka ta ka jing thumu ko bana ko menta kala we ki kon gifti kila seng ni ka ne ka college na du usnem ka kandai spa kandai shate support lum shopping Henry hagaway pada jimut bay don yaran tilang pada jimut dan kirang baisnong kilawan ra sing ni jaga snem araja tikataru dai gaway kajing tumu ko kidon kajing tumu na kabanta kani gaban salong menta nagbanta kini ki student kani ki na ikun ki ti jungi ngam da nang shu ban batai gi e gi jingjia gi palajia update kita ki snem kadon kajing sno lang bat kali boy college Henry da kajing bom yo stu jimut kila pia no ingi la kajong kim tre so kanya sno ktilang te kataro ko we kijing tip ko pangayo na ibabu pom dan so pathai Henry ngada sa kan no wi ya ka e ko ba ila ya ban nga ban ya tre stom na banda ka college lam don no ka fees la ne ka fund ne ka college bat don ru ka balance ka padon hapok yakam ni sui imi tang na ka fees ki na mala ban ai tang iki bai ka di jum no hikai ko ma si hajar shunai bane si hajar shunai te kata ka de ko we kalat yakino hikai ro ko tiba di kidon ni kaman sim base nei kilai bani ram yangi hakaba kajing shisha i student ni i Leonardo i bala batai shisha bagani ka college ka de menchua ka de kitemben ki ba Iwan 4 don kena samlahan rei kidon ki bai angon kitemben ru bagi kena samlar ha uwe padus nem arajar sa pada arajar san tekata ka de we ka jing thumu ko bagi ne kitemben ki penchlu ri ki kena samla makin wan sing ni college
Tebun hi ki long kemi long pa ki basyong ha ki kelas. Teng ngi ki badam kamrit ngi jenjar pa pancem kelas nama ngi dang don kata ka jing sengawa kum dong ini kai ya ki balarang ba dan ya ki long kemi ni sem jing ban kai. Mar sendrung kelas nilai ki lupa. Kata ka dei ka we ka jing ai men sim jung ki pa mar sendrung kelas ki ong kong ni yai wat padiati bnya ya ka jing dang jing start hadu bangin temen. Tengok kat kadai si syangar masih education. Tengok education is a lifelong process. Tinggi dai benda boleh hadu bangin dalam temen. Nama ke education hi kam don ka jingkut nadu padang kha hadu pandayam. Tekata ai kadai ko we. Tinggi la ship ko we ka kalenti ba ibabu. Wala dai don hangiru ila klan re ngasneu ba i don hi bani ka man sim i ka don bai. Shwa bin klan ru la ya tru khana hi ong Komistilia pila ane ban bud ya kalenti jonga ngan persyang po ke itu pangala ka jingim ngan persyang tinggal persyang na du usnam bat hadu mentah ngan ngampat ino dai ka we ka lenti ka masai ka bai babu ila batai ka tiong ba ngin saduai le se ki don ki samla ki ban bud yang i kilong pa ki badon kata ka jing tumu na ka banta ka lawe ki babha ki na paduk ki basuk kajing temu jungi kedai nak pantau duk usuk nak pantau tu kum ciliang sem ciliang wa unla benwan rumah kani ke college jungi kedai tang kum kerja dud ke bagi kena kinwan kejit ya kani ke dud nang ne ki bom yo la chu kan late shawai but ki bom don kata ka jingduna ki badon jingduna ada mental kani hakano kan yang ru kila ban rumah ne tekadai sisa adu mental ru ni yang ru kena wala daki duna ka kon met ru ipiang hi wala daki duna ka no bor pathat ru ipiang ru naki baro khoi menta pade halo haka present ka pamantang i ban bun ki khna samla ki wan chane ta ka pamanta hi ngilam pa ki khna samla ki ladon chispa saw ko mut menta usnem te ki dang kiu shu how to snem ajar ka saw ngilam pa ki don chispa san pumut nata arajar kan ru ki don chispa lai pumut te ki khna man law snem ki dang bun Shibon hangne but Mars in the past pada kena kila yok kamlot kebasau tenap galong bagi kena kan thailand ni chinra kila yok ki kam community SSA teachers lane hakibang lane kino te kamen sim jungi kino kai ru ni sau comment ban ni sau dak ta ka jing comment ka bagi kun ki ti jungi kila yok ki kam ko biang bakin imbi na kamenta ka jakpo ilade lane ban pakhat ina kamenta ka baha ka bian aka yeng ka sem jungi Tekatai ni ki parano hikai ru ni sang komen wan dayo tang bai kali ru ni wan ladang ni yo ru ni don ko mensim bangi pakhat ina ko penta jong ki ka bala bangi poi sa ne ko college ma sampai ki kena ni sngeu ba kata ka mensim jong ni kadam da kata ka jing sngeu ba ki kena ru ki dei panio na ma ni ru ni dei ki paduk ki na hikai ru ki dei ki paduk tengi song thu ye ki jing syam jenjar la jong te kum ta hi ni haban pakhat na ka penta ki ni kena ru yo le se ki don na kata kahakatahi karukom kumangi tinga kerupan bah mentahi kekeliman kini kide ki samla ki bau blei tharai palapha yangi baki don kata ka ki don kata ka jing thrang nak banta jungki kumno ban kiu ya kaneka imlang ka salang jungi tikila khot noi kirang ba shnong tinga kemen kirang ba shnong wala da ki don tak dian gudru kira ki khubor segi wei pat kirang ba shnong nangpa makiru kindon kata kamen sim pan perkiu kuno ya kane ka college hakano ka dur namar kani ka ka college ka ba haki khun ki ti jungi kim don ki wei pat ki mawan class channel re ki dei ki khun ki ti la jong la ne ki ba yeng sem ka jong te ka ta hai de ka wei na karpan ki ram ba shnong baro khoi len ba ka men sim skau lem jong ki samla ba ki don kata ka jing trang ban ya mir jimbot lang kumno pan perkiu ya kane ka college ka pakhan nga karpat ye ki ru bakin don kata kan jing snow lem pat jing ya snow tilang ya kini ki samla ki badon ke jing temu ko baba nak benta ka imlang ka salang bat kumno ben phanai ya kari ka we la jong shwa bangin ni pule sha we rei ka we ka long ladang yo ka jing pule ni de ban wan ra ang te kata ha ke de ka we ka jing temu ko bang don nim de ban wan ra ni de nim de ban le ra sha ki we pat kiri hajing syang ni ban penyar shwa kari la jong habang pule ki jenang jing start kiri ki wei teng ni lera abu syaki kan bahari la dia pada ngim tibi ai dan ngi klem ya rabbi ai te kata kalau pas sosi ba wat ki kimi temen departemen ru syak data ya kata
tinggi deh ban kan mau kata ke ba kalat kalenti ke ba kimi ke ba kila ba yang ini. Hadin bengil ada pelong ya ka jing ya kunduk kerpang kirang basnong rengkat bat ki ka MC jeng geni ka Eastern Riboy College rengkat principal bat lecturer bat ni na kaliang jeng ka union kalong bangi ladep ban sim karai kata kalong bangi ladep ban form ya kawi ka komiti ka kerteng jeng kata komiti ka dei ka Eastern Riboy College Demand Committee te ngilajit ru ya kinung kitkam hakaba chairman ngilayo ya iba taiwal rempei ibadi rong ba snong jongka acting rong ba snong jongka lom dai kla nangta ngilayo ya secretary la simti hida kaliang kejonga nangta i treasurer la simti da kaliang jong iba proisotun nangta bat kiwi ki i record ki bolong kirang ba snong bat ki i nong kitkam jongka union te na kaliang jongka komiti la sim ya karai kita kalong ba ngin lek banbu ya ka memorandum sya u chief minister bar kumjuru sya u education minister hakaba baro na kaliang ka kirang ba sinong ki bahap apo ane ka Eastern Riboy ba kin aikti kam ti kaman ti kaliang ba nginasim da ka signature campaign ban dawa sya ka government ban pun urlong ya ka jingkmo ko